Ki Pulit jangka East Khasi Hills District, ha ka janmeit jangka Katei tarik lber, ki lara no yo Thyrson Lymba, ubadai Dkhot jangka Hnyf Lem Uwei pat ubala Shah Kem lang mymmin ke sngi, ubala tip kyrteng da Ebakordor Nongpluh, bana West Jaintia Hills District, ki bala suba don kti pynbthei bom Themiewmawlong. Katei ka jingrah jangki Pulit, kadai ban panbor na ka ingkashari, ban set yaki hapoh police custody, ban tohkit bniah halor katei ka kam. Kat haduh pyllait yakani ka khubor, shim latip tikna haduh kat nupor ka district and session court, kala aibor yaki Pulit, ban tohkit bniah halor kitei ki arngut. Hnyf Lem